Kini kemas Bakhuid, Indua ini untuk kepensim, kelat jong Pak Yohanes Warjri, Kong Doris Basi, Kong Silvarina Thaba, Pak Paulus Lindo, Pak Robert Rani. Sim Jirwai, sedang Mas Bakhuid nomor Lais Pak Sapuah. Lais Pak Sapuah. Galak men habapai bagi Galak men habapai bagi Galak men habapai bagi Yang in yalek you shining John Raya royu traiken rad hallelujah. Raya royu traiken rad hallelujah. Raya royu traiken rad hallelujah. Các bạn nghĩ đang yêu shining trong một trời. Hakakatang ukpa barakon baraman Bakhuid. Amen. Kajing ejung try jung yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing selok jong omen sem Bakhuid kinan rangkat bad pi baro rangkat bad pi ro ni pen pau kajing sngu ni pen pau kajing ro ni ai kajing kublay ya oblay try kan rat na ka banta kan ka por ka klemat bad kum juru na ka banta kan ka sngi Kabukerpang kabotrai ulai nga pada pi. Haoi ngelapoi hakas ngi bukadu jong une usnam ubarim barlasha ngi sedang usnam batmai ha po kabalang gajngi longba kasngi advan kabanengkong. Barkum juru hakan kasngi ngi buram ngi kenmau ya kasngi buram jong apostol jong Jisu u Andrew lane buong hakitin kasih jengi u Andreas. Demat kadau hakan ikasngi kabalang ka khot ka wearing IP bangin pusan bangya yang abad pi rukum ju la khot balong kita ki sanran balong kita ki apostol ge jong Jisu hato ngikloin emban pediang ya ge jing khot ka jung trai balong ki sanran ge jung u balong kita ki apostol ge jung u balong kita ki nong yalam manong yakiwe pat show Jisu banyalap ik gospel ge jung trai Yolese ko hanmen ko parabon sin mga mapi ngi mlaban yosngeu yak e ko botrai khot yak e ko botrai kwa yangi kham tame ngimla ban snap ik jing khot ko jung trai ngimla ban yalam yak we pat ki breu show Jisu bat ngimla ban yalap yak gospel ge jungu ne ban pha yala ka jong ge jing em de mat ka daw kas hakane ka khlimat abagiwan ban trwai kane ka mas ke Bakhuid to ken ko hanmen ko para ngin pen map no try na ka banta ki lat ki let na ka banta ki pop ki sang ki bangi la le na ka jing susi ka jing kuslai la ki jong ki pop to ken ngin pen map no try khana mo try un map ki pop jungi bar kum juru kane ka jing trwa jungi ye kane ka mas ka Bakhuid kan long mo pdiang hun hakma jung u nga phla how blay badan bor baro bade phi ko hanmen ko para bang la le pop subun da gijing perkhat da kitin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw le jonga namar kata nakarpa de kamaria Bakhuid kabaya sa kate soti ya kenel bakirukut pada pi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jongi Ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha kaching bom jukut. Amen. Who try to listen? Who try to listen? Who try to listen? Who try to listen? Go Cristo isene, go Cristo
isene go try to isene go try to isene go try to isene go try to isene urong ublay shatron bara kendel jingsu agi ben reu baro badan kamon baba iya ya roya me inamban imane iya pendon burom bangis kanguyame bangis kanguyame go try go play simple go padon barbaro go kun marwe yukpa go try you Jesus Christ go kun nambro dublay bakit kipo percay top yang kajin kerpan tos ngel sanay yangi tos ngel sanay yangi Datang mame bakhuid Datang mame utrai Uwe Bakhuid mame ko Jesus Christ mame bayalong lay Ajing yalong kaway Manu mesimakun Akaburam mukpa Akaburam mukpa Amen Tongin yaduai Nikerpat red yakuburam bakrau jong me kotrai Bakumba u apostol Andreas Bakhuid ulalong na kabanta kabalang jongme unong yalap bat unong sharai kumtaru ai unlong na kabanta jungi unong yasait baskem hakmat jongme dautrai jungi Jesus Christ ukon jongme ubeim bat basancha rengkat bat me ha gejungi long kawe jong omen sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pulih na kastiu Paulus Bakhuid sa Kristan harum. Ko para ladapi pelada kirmia sintor jopi bau Jisu ulong utrai. Bat pingai jakadonot jopi bau play ulapen mi patio na kajing yap pin lait-im. Na ba ubriu ungai jakadonot jugu bat kumta lapen kesan yau. Badu pelada kirmia sintor jugu bat kumta lapen lait-im yau. Kajin thok kaong. Omdon ubangai jau uban syap pen leran. Naba omdon cingya per hapadeng uju badu kurik uju utrai ulong kenrat ya baro badu tek kerhai ya kespa ba ju halor kito baro ki bakhot kerpat yu naba jar ubakhot kerpat ya kerteng utrai un lait-im Henry kumno ki briu kin khot kerpat ya uta ha uba kim shem langej bat kumno kin ngej ha uta ya uba kim shem liyo sngiu bat kumno kin yo sngiu klem uno ya lam Bat kumno kibriu kila banyalap lemda la pha yaki kumba la tho katno ki itanan ki kijat jung kito ki balyai lap yaga khupor babha Henry baro kimshem la patiau yaga gospel namar aisaya ong ko trai mano balange yakata kaba ulayo sngew nangi kumta kacingei kawan na kabalayo sngew pat kata kabalayo sngew kawan da kacingyalap yaw kuris Henry ngakali hato kimshem layo sngew da shisha layo sngew namar kasur jongki kala sapriang kaleng ka perthei pat kiktin jongki kilapoy shado ki bakot ka perthei kaktin jong utrai Kisang uyawle Samkat kendai Kembar ruspa kendai puwe
Terus pak kendai kue. Dry antifuan balai. Tu penku jangan aku try. Nagi po bari jonga. Bertakib nengki ai pen benaya kahuramu bleng. Basai bleng kayai peni mati jongu. Kana kisngi ki Maria na jinja bas ngopela. Maria peni ki meeting krau ki kamu bleng. Tu pen ku jangan aku try. Nagi po bari jonga. Om don jing kren lem ne kakti ne sur ngila yosel. En reisa wajing benasya kabakut berceh. Nadu mingi syadu sepi kasyat kum syadraba. Bajai petong kasngi aga hukum nublei. Tu penku jangan aku try. Nagi po bari jonga. Haleluya. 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 Tobo jangan ongu try. Bangan penlong ya pigi nong tong breu. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum o Matius. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor kat bau Jisu dang yaj Herod kaduriau Galilea. Ulayoi arngut sipara usiman bat balasin Petrus baru para jung u Andreas. Bakidang ya bread jar ha kaduriau. Naba kilalong kinongtong dokha. Te ulong haki. Ale bud yanga ban ngan penlong yepi kinong tong breu. Mar kumta kila ino ya kijar bat kila bud yau. Ula lej kam sakmat bat ulo i sa ya ki wepat arngut sipara u Jacob u kun jong Zebedi bat u Yohanes u para jung u. Ba kiadan hakaling bat u Zebedi u pa jung ki. Ba kidang ya serdap yala kijar bat ula khot ya ki. Mar kumta kila ino ya kaleng bat lauk pa bat kila bud ya u. Ka gospel try. Senyara amigo Chris. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ benta kasngi kabalang karake ya kasngi brom jong u apostol jong u Jisu u Andreas ngios ngeu na gospel u Jisu u khot ya kisaungut kisenran kibanengkong kijung u Petrus u Andreas u Yohanes badu Jacob habangi pusan habangi pej ya kajing kajing long jong u Andreas usenran u apostol jong u Jisu ngim dayo i bon kajing tho sapang jong u Henry tangkato kanesin ngiu i ba la tho la jer ya kerteng jong u Andreas
But haman kasin ka ba upau ha ki gospel habang ipule ngiyo kilong ki bakung san ha ka jing jung badu Jisu kam tame ha ka jing yade jung kum uta u apostol jong ukres. Ngitip ha ka paningkong u Andreas u day u senran lane unong but jong u Yohanes Baptist. Habau yosngeu syapang jong Jisu ulong tau breu ubakloi ban bot ya Jisu lane ban long usan ran jung Den mata kadau ha kane kasngi habang yosngeu tang su yosngeu ka jingkhot jong trai Jisu yala ka jong ka kam but bot ya Jisu ban long usan ran lane apostol jung ngiyot ting yosngeu ru ba Andreas ulong unong tong dokha. Habau long nong tong dakha klempep utrai kuai ban penkela lane ban long uta unong tong breu. Ban klempep Andreas ukloi ban ya kata kam ka barem jung kumu tau nong tong dakha bat ukloi ban long unong tong breu. Ngitibro kendiat chapang ka jinglong bat ka jingim jong Andreas. Andreas haba ulalong usan ran jong Jisu lane unong bot jong Jisu ban penpriang ya ke gospel kam tame kumbang yosngeu ke gospel manta kesni ban long uta unong tong breu shisha ulong kumbau trai ulap thayu kumbau trai ula khod yu but hadu ka klimat kasni ka ba uit yala ka jong ka jingem ulong uta u apostol u bashitram jong Jisu but ni yosngeu kat kum ka history ne ka jingtho u Andreas uyap hapatras kajaka ka ba uyap shayap da ka ba sha sa narpna komu Jisu lane komu Petrus markhung pong Henry ngi tip ban yosngeu ka bang yong ka dingpna jong u Andreas ka dei hakadur jong udak X hoi klempep ha kai khasi jungi ngimdon udak X Henry ha kapareng ngidon udak X Andreas usha sdin da kaba hakata kadak jong kadingna jong udak X katkum ka jingtho ka yetu inga badapi ko hanmen ko para hadu arsngi usha sdin hakata kadingna ka jong bat ka bakung san yolese ka ba mga mapi ngi haban bud bat ban ngi haban kadai ka ktin ka bakhadu ka ba apostol Andreas ukran hashwa ba unsha sdin hakata kadingna hagador jong dak X kidai kine habau yi kata kadingna ga jong uang ba kadingna ka babahatam katno ngakwa ban yo yaka katno ngatrang ban kudub yaka ban menta kasni kapoi kata ka ayam kata ka por ka bangayo ban kudub ya kane kadingna ka babahatam kine kidai kentin kiba apostol Andreas ukren baru keno hashwa ba unsha sdin hakading pna ka jengku den mata kadau nengkong na sabe ko hanmen ko para kine kidai kita kimat puson kiba mangama pi ngidei banshim hala ka jong ka jingim nengkong bangi dei ban long kita kiba kloi ban yala ka jong ka jingim ka barem kumba Andreas ukloi ban yakata ka jingim barem jengu wala daula long unong bud jong John Yohanes Baptist Henry ukloi ban yakata ka jingim ka barem ka jung kumunong bot jung namaro ka jing bot lane ka jinglong kumutau apostol jong Jisu kalong ka bakham kraw mga mapiru den mat kadau ngi dei ban glong kita ki bakloi ban ka jingim barem jungi na ka banta ban yo yakata ka kam lane ka jinglong ka bakraw bangilong ki khon jong ukres bangilong kita ginong bot jong ukres bangilong kita kisenran jong ukres kabaar pat bangi dei banlong kita ki bakloi ban trang ban pa yala ka jong ka jing kumba kloi Andreas Bakhuid kumbang yong meni kmelenti trang ban kdub ya kading pna kumba ukres ulapan kumba ukres ulale tamanga mapiru hadu kano ken ko hanmen ko para ngilong kita ki bro ki bakloi ban kdop ya kading pna jong ukres
hadu kana ngilong kita ki bakloi ban IT la ka jong ka jing em na ka banta ka jing it ka jing ya Chris na ka banta ka ne ka jing nget ka ba Chris ula ai hangi nang chapat ngiyo i u Andreas u dei u briu lane uta usanran jong Jisu bapanitu ya la jong hanmen barkum jurung ngiyo i haka gospel ba dei u Andreas u balawan ya lam ya utok na shau Jisu haba Jisu le kampala kamtame haba upsa ya kisan hajar ngut udei Andreas u balawan ya lam ya unukna shau Jisu kanai gede ke jingkhot yole se ka ba Andreas u khot yang abade pi ko hanmen ko para balong kumau ban ya lam ya kiwe shau Jisu u ya lam mi lau jong hanmen shau Jisu kumjuru u ya lam ya unukna shau Jisu knang bau Jisu ula ban le kampla nak benta jong kiwe nang kong na sabe ngi haban keli la de hato nga persang na em nga walat na em ban khot ban kring ye kiwe shau Jisu bun sin hakachaka bangi kring ye kiwe ban yalam ye kiwe shau Jisu pan ban ngilong ki mau jintut nak benta jong ki ban wan shau Jisu kamne kane kamdei ka bau Jisu kwa outrang kane kamdei ka bau Jisu ukmelanti yanga pada pi kamtame habangilong kinong bot ke jungu habangilong ki senran ke jungu Henry u Andreas u khot u wearing pada pi hakane ka Sngi ko hanmen ko para bamangi ngilong kita ki bre ki bawat lat banwan yalam ki we shau Jisu knang ba ki we ru kin yomat ya kata ka bor jong ka jing it ka bor jong ka jing isnei jong u Chris nang tapat ngiyos ngeu haka gospel ga bamanta Sngi habau Jisu u khot ya kene ki breu u ong ya ki ba pinlong kinong tong breu om dei shu kinong tong do kha hanre ba pinlong kinong tong breu ki bau Jisu u kwa ban penlong yang aba de pi iwe pai we habang ilong kita kinong tong breu ki bau Jisu la khot ngi dei ban klet ya kata ga jing snow ba jong ga jing em jongi ngi dei ban klet no ya kata ga jing suk jong ka jing em jongi Henry ngidei ban pej naga banta ka jing baha jong ki wei kham ta me ba ki wei kin wan yo mat ya ka bor jong Jisu der mata ka daw ko hanmen ko para hagane ka Sngi kine ki dei ki mat puson ki ba kane ka Sngi ka khot ka weringa ba phi kine ki dei ki ta ki jing puson ka ba Andreas u ai hanga ba phi leng ba ka jing em ga jong u der mata ka daw hagane ka Sngi token ngipan ka bor naune wa apostol jong Jisu Andreas Bakhuid bamau nang ya sait na gabanta jungi bamangiru ngila ban yosngeu ya kata ka sur ka botrai u khot yangi bangila ban ino ya kata ka jingkem barem jungi balong kita kisenran balong kita kinong bud jong Jisu bat kumjuru ngilong kita ki breu ki bakloi ban pha ya la ka jong ka jingem na ka banta ka jingi ka jingit ka jinget ka jungi yaw Chris bat kumjuru kala kadiai ngin warlat ban yalam yaki wei shau Jisu yaniro yaw Jisu Chris amen tongin yang ngin pa ya laka chong ka jing em ka jinget jungi yaw Chris nganget hau blai dan bor baro unong tau connect ka kinjo Parau Jisu Christ pun memori jemu trai jungi ya wala pun nam dem khoj ya wala kana ka maya Jesuti ya bersara be Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya wala temu ya subaya ha kasni ke balai mempan ke biya wala kiu sabne musong kamon lai pa ben bor baro nang cha wan pat ban bichar ke il ke bayap nangel haw mensim ko khoj akalang Catholic ko khoj age jing salok ke khoj age jing ma ki pop age jing mi pat ka do par age jing yem bom jukot amen Laispa frapua Darling, castemu sobat abdo, dak jong kajingi
custom usoba the door. Love John Gajing e Jongi. Shim Duai ko para bagai jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba priang hun khma do bleu pa badan bor baro To try pedeng jingnya ki jong pi na kunta ke jeng ra balang ka tang jeng ka jeng mantai ni balang ko jeng baro ko wei to ai hangi ko blei badan bor baro baling ba kine ke jeng trua ki bangi wan ra ha kasngi buram jong Andreas Bakhuid ngin la ban pan snu bah ya me da kita kibangi la terwa bat ben ai ha jing im yangi da kata kibangi la pediang dau Chris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi Rengka bat piro to kan tu yalaki danot Kinti ki chau to ngai ngoi trai blai jungi Kasong hok bat kadei da shisha ka long basong hok bat ka badei ka dei ti jungi bat ka jing pen em yangi Haman lakapor bad ka chaka banai ngu yame. Ko kan rat ko kpa bukut ko blai badan bor bad bom jukut. Leng bau trai jungi u Jesus Christ. Namar melate ya kabalang chung me. Kaban yengs kem triang ha kanong rim jong ki apostol. Bakan long kadak bayane jong ka jingkut jong me hang ne ha prathei. Bad ka sakhi habaro ya ki jingkurku jong ka beneng. Namar kata Menta bat pateng la pateng rengkat bat kekenhon jong ki angel ngirwa yeme nadu kadanot jongi kat bangi perta jam rengkat bat ngi penbena Bakhuid utrai lagi pat neng percaya sawala kaburam jome Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your Hosanna, you bless you know. In Yaro you bawan, agak tertenggu try, neng percaya sawala kaburam jame. Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless you know. Dasisha melong bukut kotrai katame jong ke jingkut baro. Namar kata ngikerpad yame topan kuit pan kentang ya kine ke jing terwa jongi. Dag bapa yang mensim jongme kum kamjer halol jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman snubha ula priang ya ke jing syashutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badala hala kesenran u ong. To shim bat tabam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi.
Hakajukurkam endalalaya ulashim yakukuri bat kabaingu biang yame ulai halakisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bat bom jukut ya kabaen penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajengmap yakipop tole yakane ban kanmau yanga Kajing maya jong kajing nged. Kata sin Bangi bam yune upu Bangi de akane kakuri Ngiben na kajing yap jong me ko try Dadadu Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bat kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing im bat ya kuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar belanyew yengi kebabit ban yang akmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngawret ngi kerpat yame bangi kebayo benta hakamet bat kasnam ukres ngi long kibala panitale kawai daw men sem bakhuid tokan mau kotra ya kebalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gajing rengkat pada Francis ukpa baku jengi ul bad marwen u bishop jengi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bad kantai ki balayathia da ka bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing snei jongme to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to snei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamariate soti bakhuid kakmi jong blai ujesa bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid wan prias bakhuid bat baro kerkhuid ki balapens no bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bancalem ha ka jing imbam jukut bat pengeniro bat pandan borom yame daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembat u badhau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gijing long kawe jong men sim bakhuid baro ka borom bar gijing ro chunom la chunom amen kumblah kum yangi daw nong panem bat kumbal hikai ngi raktin blai ngi nod ban ong kok pa chungi ba hapneng kalong ka bakhuid kerteng chungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kandeu kumba beneng to ayangi menca ke junggam jungi ka bahala kasni atama yangi kerengkan jungi kumbang rogi ma bi ke bles ne yangi adwa dialam yangi sha ka jung pensoi henry de panla yangi na ka bas ne to panla yangi ngi kerpat ko try na ka jung sneu baro ha ka jung spon jungme to ai jung suk jung sanya ki sngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isne jome ngin lai barabo na kapop bangin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi tangap khmelanti ya gajing kerman bakhuid bat gajing wan pa chongnong panem jungi u Jesus Christ namar ke jome kalong kaima ke jome kapor ka buram jinam la jinam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jome gajing suk ngai epi gajing suk jungang ayapi wat pe yaki pop jungi hanro yaki jingai jong kabalang jungme bad ha ka jing spon jungme to ai ha kai ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum kamon jungme mame ubim bad basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bad pi tongin ya terwai ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bad pi Kukun lang brodu blay Nekit ki popertay Tus ngaw sene yagi
hak mi ukun lang broad jong blay hak mi bakid no yakipop jong prathei suk yangi bala shakhat sha ka jinkawai jong ukun lang broad ko kan rad lam shang hak man rum po kiyeng ke chunga han rai shong ta ktit kaman sem chunga kan sakia I kamet bat so krik song nam ni sha ka jing im bom jukut amen Yame Jisu ko play jonga Jisu ko lok jonga Mewan banjo yanga Namar me ishisha Oi ko Jisu em Hakane ka klimat Melawan banjo yangi Melawan ban shong rengkat ban ngi kam tame langba kamer bat kasnam ke chumi ke jisu be yepan pau ke jis ngu yepan pau ke jing ke jungai ngu ke jungi me nak ban ta ke ne ke jungai ke bakrau melawan don rengkat bat ngi akane ke sngi bangi pusan ke jing khot ke chumi ya wan res kumutau sanran kumutau apostol ke jume epan kan mau yang iro kain ke jisu pamela khod yang balong kita kinong bod ke jume me khod yang kan ke jisu bangini no ya kita ki pop kisang bangini no kita ke jiem barem jungi ban em ke jiem ke bat mai jisu me kwa yang kain banginai tilut ila de hame nado kibaret adu kibahe kibangedon ha ke jiem ke jungi Mekwa yangi bangin paya la ke chong ke jingem na ke banta ke jingi ke jingi me mekwa yangi bangin khot ke we rukum chu banwan mal ban yo ma de ke bor ke chonge e mat ke dau yarab yangi krishan yangi ai bor yangi ko jisu kerpang ha ke ne kisngi ke ban sawan chong ke jingem ke jingi ni la balong ke ta ambassador chong ke kten ke chong me ban yalap ke gospel ke chome habaro ke to ki bro ki bampa dia mat ya kasur ke chume ya ke ktin ke chume
Tong in Yaduai. To ai ba ke jing yalong ka wei ha ka sacrament jong me kan pan khlan yang ngi ko trai khnang ba dag ba bot ya kanuksa jong apostol Andreas Bakhuid mangi ki baket ha ka met jongi ya ka jing yap jong Chris ngi long ki ba bet ban em bat u ha ka boram daw Chris utrai jongi utrai don rain card bat pi Blay badan bor baro unkur ku ya pi ukpa baru kon baru men sem Bakhuid amen tolai suk each bat sekriu try da ke jing em ba bha jong pi is no ya blay Ar spa kendai po. Apostol Bakhuid baro tonong penagak tinublay kajing ikai bapilayo ile jikai akapercay kajing ikai bapilayo Kaya ka percay kaboru play ka tre bapi him ken si tom him tlor him swai hate aku bila haiti adu panyap ibut you try berkun mensim Bakhuid kumbang long bang menekom jumta abot sama bersama amen kodum kita menjong Jesus Praise Sngi. kodum telam jong Maria Tuduain kebentai sungi. dan nyero yutra Jesus Christ Jinom la jinom. Amen.